Ai ngo biang yo blai hagenega janmit bangila banyo wan biang kat ningot banyo sngo biang sai ko pat ke khubor na ke gitab jong ke jing thu lopa man nga kwa ban piang subhaya pi hager kom ke begerpang hagenega janmit haga jing puli ya ke tien ke jong blai ngiraya laimit mar ngangit skam ngilayo ke jing kerkhu bar ngilayo ro ke jing kermen Namar ke kitab jong ke jingi thulupa la ni baro ki kitab jong ke jingi thulupa la ai khnang bangin yo I ya ke jing suspa ke jong blai yangi ki nong pop ku blai shibon nam ta ke jing ruai but ngasngo bahagane ka janmit ngan beteng biang na ka e ka ba ngila ino menin ke janmit ngila yo I ya ke khubor ke jong Yohanes bala ai hu Dauta belong alpha but omega. Syaki nyodli ki balang ha Asia Minor. Kabayang parsi ya ki jinglong jong ki balang ha ka way pa ka way ka arta jong ka history jong ka balang Kristan. But ngila penkut da ka balang ka bah nyau ka balang Laudikaya. But hadin jong ka balang Laudikaya anam don shu da ka way pat ka balang. Ka ba penpau ya ka jinglong jong ka balang Kristan. Shua ka jingwan asin ka jong Jesus Christ. Bau yo I ba kadeka balang Kristan kadeka ba shus aj memem kamdan ka jing shit kamdan ka jing kriat ka bas ngau ba kadap biang kamdan kam ya ka jing rap jongno kam sku thu ya ka jing long badan kam jongka yo nong penem kam sku thu ya ka jing ling khu jongka ya ka jing matla jongka bau Jesus Christ ukhat ya kadeka balang Kristan bau tiet ya ka jing khang ka dono jongka wong ba shim ya ka jing et jonga nang ta shimru ya ka tien ka jonga Pidon kam yo mensem bokoj ba pinyo I ya ke jingduna ha ke jing em jo pi ban penshan ya hau nong penem ban ngitip ya ke jing mot jong ka laudi ka ya kata kalong ya ke breu la bishar lada ngipai sya ka Bible ngin syam ba ka subject jong ka jing bishar ka de ka way na ka subject ka ba don kam ha bat ngitip skam Bagani ka subject kadai ka ba kibabun kibriu kisgotu bakla. Lading ila banyo I ya kani ka subject jong ka jimbishar hakarukom jong ka gospel ngakwa banyo tu ya pi ka dono jongi kan an kta yangi da ka jing I ba ka jing isnai ka jong blai banginyo I ka da ka rukom ka ba compare bangi sngo hakaba khadu ban aingo yo blai ba ka don ka jimbishar Kadang ku kubur ka babha haba kran sipang ka jing bishar. Barshwa bangin ya syakmat nginya bertengi kli ag jing duai. Ngidon kam yami au blai hagni ka por kat bangi puli ka tin ka jome. Buri biang yanga shrendet jo ka dingfna. Nama ka kerteng ka jong Jesus Christ ngaduai. Amen. Ladingi pai sya ka gitab jing penpau kalong ka bakat sau ka kat ka bahnyau. Pinsyam ka ong tu syep tieng ya oblay bato ay ka buram hao nabalawan ka por ka jing bishar jong o pin mani dem ya utab la thao ya ka bneng ya ka khendau ya ka duriao bat ki pukri kani ka de ka khubor sya ka prathai baro ka wei ha ka rukam ka bajam badai ban yo sngo syep tieng ya oblay ngam ko an ta ya ka de ka benta hendrai ka jing syep tieng hang ni kam de ka jing syep tieng khau et lan de ka jing syep tieng kum ka jing syep tieng ya unong shun lani ya unu uban penyap no ya ka jing em ka jongi ka jing syap ting hang ni ka crunch pang ka jing ye ka khot yangi bangin buram but unong itu lupa jo blai urio I bodon angal bo wanra ka khubor shi ka perthai bar ka khubor ka bakrki bar ka ta kalong ba ka jing bishar kalawan kam ong ka jing bishar kan sawan Lada pipai shi ki gospel ha ka jing kren jong Jesus Christ bat ki pat ba bat ki sendran pinsyam bau ong ba pisumar wat na bishar ki we na ba ansa bishar ya pi ka kren ya ka future ya ka lawai henry kani ka khot ka pen I ba ka jing bishar kalawan hatola banlong mo ba ngila immenta ha ka ya jong ka jing bishar ublay ukren hangi bat ngin se kren la se ka we ni ki mit ban pen I kendiat meno kane ka jing bishar ka sedang
Henry ngakwa ban kata hagar kamiet ya ka kubor babha jong ka jing bishar om ya ka por menu ka sedang ka jing bishar. Henry ka dir khot Bible ka krenchai ba ka jing bishar kala sedang menta. Habang ikran sipang ka jing bishar bon ki breu ki shepting. Ngimdan kam ban shepting habang ikran sipang ka jing bishar. Ladingi pai hagar khot ka bahaswa jong ka kitab jing man pau khat sao de khot ka ban riu ka ong. Bat ngalio iyo way pat u angel baherap neng kakintin angel hangi katau ya unong ra kubor angelos ubawanra ka kubor kala bandai ka balang kala bandai ki briu ki wanra ya ka kubor ju angel beningkong berkata kalong ba udan ya ka gospel bom jukut ban ya thu ha ka kendau ka gospel habang ka gospel ka kubor ka babha. Di haba walam ya ke kubor syabang ke jing bishar kalawan kadai ke kubor ke babha. Bat ngim dan kam ban shepting. Bat kani ke gospel bom cukur kadai ban lek syaki kenja ban riu baro jong ke perthai. Ai ngo yo blai bangila ban snotu ling ban kani ke khot ba ke jing bishar kadai ke kubor ke babha. Kadai ban ai jing kermen yang aba yapi. Ya ke briu jong blai ke jing bishar kadai ban long ka kubor ka babha. Like no, la da ngim don how Jesus Christ ka jing bishar kan long ka jing pendrem. Henry ye kitu ki badan ha ka liang jong Jesus Christ ka jing bishar ka kubor ka babha. La da ngi kwa ban sngo thu shbang ka jing bishar ngi kwa ru bangin ya pai she ka kitab jong Daniel bat jing pen pau. Ngim la ban sngo thu lut ye ka kitab jing pen pau lem da ngi puli ye ka kitab jong Daniel. Ban ngenam la ban snow thu pura ya ke kitab jing pen pau la da ngenam puli ya ke kitab jong Daniel. Tedi nama kata kadau kini ki art ki kitab kilong kum si parlok. Bangi ki Krishan iwe ki pensyai iwe pat. Tidon kam ban puli ni broal la da ngi kwa ban snow thu ya ke jing thu lopa. Ha ke kitab jong Daniel kalong ka ban nyau ke khat ka ba khandai pensyam ba u Daniel yo I ya ke khat breng. Bat kani ka khat neng kam day kanu ka khat neng kade ka courtroom hang te habneng lale ka ying bishar hang te habneng balio I baladon uway ubashong ha ka khat ubana amendai kulong uway uni amendai kulong ancient of days uni uday ublay la banyo I bo kup ya ki jain kup kabali kum ka yor unyo khli jo u kum usaiwul bat ka khat jo da ka thali ding Ushong hangta, but hagar khot ka bakhat lai jo ka kitab Daniel kalong ka banyo pinshem ba Daniel uliyo isa yo waypat ubalawan ha ulo beneng kum ukun ubriu. Kani ka title la ka kerteng ukun ubriu kadai ka bala ai ya u Jesus Christ. Man balawan siya ka pertai u Jesus Christ u khot ya de u kono breu u ong ba u kono breu syam lawan siya ka pertai ba an syakri u henry ban syakri ban penim ya kita ke bala sakma bat ke bala jakno te u don u blai ba syong ha ka khat bat nang tawan u kono breu sya u ta u mendai kulong u balong u blai Bat ngiyo I hang ni ha ka kitab Daniel kanong ka nyau sipau bahagata ka ying bishar habneng la pendap da ki hajar ki syakri ki sipau sen sipau hajar ki la yeng ka jingkeng ka babon haduk kata hangta ka don ka jing bishar ka ba ansa bishar ya ka perthai de hangta ba ansa rai ya ka bakut jo ukun menriu hangta don ki angel don ublai hangta Don ru ki breu ki ban sakhi ya ke jing bishar ki bala hap hagapop bar ki bom shimla hap hagapop ka jing bishar ka tien jo blai ka ong kalalong ha ka kitab jing ban bau ka ong ba ka jing bishar kalawan bar ha ka kitab Daniel nyau shi po ong ba ka jing bishar kalalong bar ya kitab laplit tingila banyo I hang ni ba ka don ka jing bishar ka jing kali kalong balai ka jing bishar kade ka kubor ka babha balai ka jing bishar kalong ka kubor ka babha ka baningkong habang ikran syabang ka jing bishar ka walam ya ka jing bishar bahok habang ipai haga kitab jing ban bau ar pu ar khat ar
Anda bau Jesus Christ unwan ke Bible ko ang hakmi uwan kloy. Ai ngu yu blay nam ta ka kubor. Ngi baro ngi kwa bau Jesus unwan no siya ka perthai. Bat ka Bible ko ang ban na unwan rengkat bat ka nong ban ai ha away po way baro kat kum ka jingle. Habang ikran sibang ka jingbishar ngilaban ang don artri ki face. Ka way ka day ka investigative judgment. Kata kamot ka jingbishar to kit bnya. Kabaar ka ke executive judgment lani ka jingbishar ka ban rai lani ban penrem lani ban penkesan anam don ka jing ainong lem da don shwa ka jingbishar to kit bria ti shwa bu Jesus Christ unwan nimla ban kmilen ti ba kan jia ha ka ju ka por ka jingbishar to kit bria but ka executive judgment lani ka jingbishar rai penrem lani penkesan Shwa bu Jesus Christ unwan day bandan shwa ka jing bishar to ket bnya ka Bible ke thu yangi balai don kam ya ka jing bishar namar ban walam ya ka jing bishar ka bahok uwei pu wei ubriu un yo ya ka jing bishar ka bahok lada ulale bah la nela ule sniu un yo la ka jong kanong ka Bible ko ong ublei un walam ya ka kam baro ha ka jing bishar Amdan ka wayro ka kam ka bari ka ba anam wan haka ket jong ka jimbishar ka jong blay. Nyemla ban lahat na ka jimbishar ka jong blay. Ladang ilong crown ni rit, ladang ilong unong yalam, lani unong put, ladang ilong pastor, lani ngilong kitaman basan kirang ba balang, lani gini ginok sensyar pertai baro kinhap haka jimbishar ka jong blay. Ya ka way pa ka way ka kam, lagalong haka ba pau ka bari, ka babha ka basniu, ublay unwalam ya ka jimbishar. Bat ngi syamru ar koren san shipo ko ong an pen yang ngi baro hakmat ka jingshong bishar ka jong ublay. Haba pulia ya kini don ki breu ki ba perkhat mangihap pen yang du ulan ban bishar yangi. Ban au Jesus Christ unwan ngin yang du ulan an don u angel syakaliang kadiang let's say bar syakaliang komon lada ngidei ki bom hok an tan yangi an yalam yangi bat bread yangi syadujok bat ba le hok an yalam yangi syabneng. Hadang akwa pangin sngotu baha ka konteks jong ka jing pensyai jong ka Bible ngim don kam ban yang do ulan ngim khmi lim tiru bagin yang do ulan ban bishar yagi ban sngotu ya ka jing bishar jong blai ni ha ban le ka testament ka barim ha ka por jong Moses ka don ka tabernacle le ka jaka kentang ha bo briu u lepop u hab ban wan ka jaka kentang ban thlai ki pop ki jong o ban an bishar yu u hangta Barkajaka kentang ka don art liki kamera ka baningkong belatip ya ka kum ka holy place barka kamera ka baar belatip ya ka kum ka most holy place kajaka kentang tam haka ni ka kamera ka baningkong de tang ulingdo ubala banrung man lakasngi but man ka por bo briu ule pop uhap pan wanra ulang berat dak kti ju penyap yu to lang berat bakas nam ka bala play la ship balara sya ka jaka kentang bala senret ha ka jingker jo ka jaka kentang ka ba penyaklat ya ka jaka kentang bar ka jaka kentang tam kumba phila banyo i ha ka digadur Henry dai ha ka smi jong ka jimbishar bala tip ya karu kum ka day of atonement la de ka smi jong ka jing penyesok ka baju hap ho benai October kat kum ka Jewish calendar Hakani kapor urang ba lingdo unrong shisin shisnam haka jaka kentang tam banyasait nam daki pop jong ki kun benrio Hakani kapor la daki kun Israel kala depan plai ki pop jong ki kim don kam shu ban kuslai namaria ka kes jong ki la shim da urang ba lingdo banyasait hakmat joblai hangte haka kep jong ka isnai But hagani kapor kat ba urang ba lingdo udang don haga jaka kentang tam kitu kibaran syabar kiba up ya ka jing penbena jong kata ka jing bishar ke executive judgment ki duai ki shaden it ki snowsi namda ki pop ki jong ki ut show play but andala mi no uni urang ba lingdo na ka jaka kentang an sapenbena mano no patlang jong ki kun Israel an ot no patlang jong play an kan tat no yaki de kum taru ngakwa bangin sngotu bahadin bau Jesus Christ ulayap perula mipat ulalech shabneng bat menta udon haka jaka kentang tam banya sait nam taki pop jonga bat ki pop jopi haka shiti Hebrew kalnong kabanyau pinsyam bau Jesus Christ ulalech jaka kentang tam
banyak saat nam taki pop jonga bar ki pop jong pi man ka por bangin le pop ngila ban ra ya ka kes jongi shaka khat jong ka ying bishar jo blai da ka jinget bo Jesus udah hanta banyak saat nam taki pop jonga bar ki pop jong pi ngim dan kam ban rung hapo jo ka ying bishar namar de tang wei ba de hok ban dan hanta ti kum ta yu wei pu wei an bishar ong ka thien jo blai ban walam ya ka jing bishar ka ba hok hagani ka perthai ka badap ta ka jing tanjar hagani ka perthai badap ta ka jing ban ben ni dan kam ya ka jing bishar dan ki priyo ki baduk ki du no ya ki jaka puta joki haki nongshun ki marjan joki ki ba kham don bor ban yaki dan ki priyo ki ba sha do shalute shalai bi jot ki dawa ya ka jing bishar bahok ka case de ki hajar ki don hangte ha ying bishar hende kim yo ya ka jing bishar ka bahok ni dan kam ya ka jing bishar hakapo jo ka jing pen sitom ben ya ki kristan kala don ka jing kli haka kitab jing ben pau reu shipo te kala perta de ka thien ka jam kala ong kan rat uba khoj ba ba shisha mem bishar kut ban pen her kput na kam ta kas nam jongi halo kita ki ba shang ha ka khandau tat la no try ki kli ba men bishar hok ba ki te ki nong shon kin yo ya ka jing pen her kput halo kas nam jogi khon ke jome Shibun ki brio ki od haba ki syak penyap no dan shibun ki brio ki balui ki ba syak penyap no ha ki nong tu ki nong lote teng ya halenti hasen kin syak lote ba syak penyap no syak le be jot syak ra bor bar kum ta terte ki kelitat la no try ngin yo ya ka jing bishar hok dan teng ha ka ni ka perthai upriu usumar bha ya ka jing ko jing khia ngi asngom le ngi ong kat nu ngut apdeng jing ko ban Islam ngi persyang ban bam ngi persyang ban le exercise henry ha ka bakut anda bangila persyang ban le kita ngi yo ki jing pang kendit ngim poi perkhat lapen mena pyo ka cancer ngi em ha ka perthai ka bang ngim la lat ne ki jing jar ne ki jing pang ki ji shitom na ki jing ban khia tat la no try ai ngoi u play ba ka dan ki jing bishar namar ngi tips cam ba om baro ki jing sham jongi ha ka ni ka perthai ka dai namar ki jing le jongi ka dai namar ba udon usaitan uba sancha don bori ka ni ka perthai uba walam ya ki jing sneo Genesis sau shipo men ba u abel ula sha penyap hau kain u play ong habang yo I ya ka snam jongi ba lui bala play ka snam jongi ka wan ban ud shedu ka ket jonga u play u yo I ya ka jing jar trong phi u blai u I ya ka jing ban ben trong phi u blai u I ya ka jing shale shiliang ha ka jing em trong phi teng u pri ula trai shitom ban apply ya ka kam bon yo hande ha ka perthai ka ba pen bam sap ha ka perthai tang ha ka jing thu I tau u yo do ba ying hasam u yo do uta u ba ai kambun ka pisa tat la no try ki od ki samla ha ka perthai bom don kam u don u blai u ba bishar par ka jing yam trong phi kan blong ka baleno ai nang ta balai ka jing bishar kalong ka khubor ka babha namar ka pen pau ya ka jing iet ber ka jing isnai ka jong blai laringi pech ha ka jing bishar kalong ka khubor ka babha namar unong bishar jong phi ude ublai dai ubreu pinong amen ka jing bishar kalong ka khubor ka babha namar bu unong bishar jing ude ublai Walang uji sukres. Yohanes san alfuar kong ukpa ju bishar ya no hendela ai ke jing bishar baro haukun. Uji sukres ubalong uta ulang brot belaknya nagi pop jonga bajopi uta udai unang bishar. Anaba pilek chaka ying bishar pisham bo unang bishar jopi udai uta ubalawan banyak namta jopi. Pin skosh ngan namdai. Bau tahu bala ya pi usang ha ka khat baru bishar ya pi nang ta ka khubor ka babha kalong bahaga jing bishar dei bandon unong bishar but dei bandon ru unong yasaj dei bandon u judge but u advocate but ka bible ke thu yangi bau jisu u dei om tang u judge hendai u dei ru we u advocate unong yasaj nang kong yanis arwe ko ki khon hap jonga nga tho ye ki ne happy ba pen om le pop balada jia pilapop ngi don ken u riusaj u advocate unong yasaj jongi bad ukpa u Jesus Christ u mahok u jisu yasaj nam ta ki pop jonga bat jong pi kum dong ila ban skothu ya kan ka jia sa ju Jesus Christ ka jing bisha pi anda ba unong pop u yeng hakmat ka jing bisha la nga ban ma pi ngin yeng hakmat ka jing bisha u Jesus Christ haba u yo I u saitan ba u pen rem yang ngab ya pi ba ngim dei hok ban lech sebeneng
Jisu unsay ya kisaki sabut jong kading pna hakmat jong syaitan. Balada ngila pediang ya Jisu Kristus, Jisu ula banyasat nam ta jongpi. Kadang ka jingja ha ka kitab Sekaria lai iwei, udan Joshua urang ba lingdo, bat la yang hakmat jong angel utrai, bat ha persya dan syaitan. Bat utau syaitan uba yang ha ka ti kamon kum unong yele persya, kum unong budui. Wang bo Joshua udai hok banyap. Bat katba la kren persya yau Sekaria lai ar kong utrai ulang usaitan, utrai usneng usaitan shisha, utrai ubleng ula jit ya ka Jerusalem an sneng nya me te uni umlong uding telau yo bala kni not na kading. Kadang ka jia sait ka jong Jesus Christ, pi ka jing bishar ka ka jia sait ka jong Jesus Christ nakam ta ki breu ka jong persya yo nong mudui ublong syaitan. Mangas ni syaitan utip ikipop jonga ya kipop jong pi. Upule ya ka jingem jonga man la kasni. Hari aingo yo blay bo Jesus Christ unya sait nam ta jonga bar jong pi. But unsa ong yo angel lao no ye ki jan babet tigit no. But ana bala lao ye ki jan kup babet tigit open kup how Joshua de ki jan kup ki ba kordo. De ki jan kup ki bali. Kani ka de ke ka bo Jesus Christ ule yang nga ba pi habang yang hakmat ka jing bisha. Laling ila piang yo Jesus Christ ula penyasat. Hendak datang nyempat pedang yo Jesus Christ, Jisu onam la banle nam ta jonga ba jopi. Baro ka bola la banle kalong ha ka dingpna bar ka kamram jonga kalong ban pedang ya ka dingpna. Habo Jesus Christ ya ka jankop ka bali namar ba Jesus Christ ula sait ya kita ki jankop jonga ke babet nget da ka slam ka jo. Jiben pau kar khandai ka lai kong la pen kup yo da ka jankop ya kabala wi ha kasnam ai ngo yo blay ba bagi priang yo Jesus Christ kasnam jo Jesus Christ ka sat ya ki pop jonga bat ya ki pop ki jongpi ka jimbishar ka long ka khubor ka babha namar ba ka penksan yo blay pi ka jimbishar kam dei shapang ka babha bar ka basneo ka jimbishar kam dei shapang jongpi bat jonga ka jimbishar kaba kam crowd haka context jong ka great controversy lane haka no rim jong ka jingele kaba crowd kadai ublay nadu kaba meningkong baka jaga tma habreng kare ka jingmudoy ka jong syaitan persya yo ublay barkata kalong bo ublay ulong basneo ublay asyliang ublay ubum e haka perthai badap ta ka jidan jar ki priyo ki kali lada ublay e janga balay unshat pethan janga lada ublay e janga balay haka to sngi pelait janga nakti jo ki no shon bon ki priyo ki kali haba pet no utnga ki priyo ki kali balay try haba khat ki kon ki priyo ki kali balay try balay ka nikala not khop aga jingem juga syaitan open room haka jimot jongi bo ublay uday basneo lada ublay uday babha unam sha yo adam barkem ban beno iki nakper eden ulam thau yo tu ding adong kata kare ka jing penrung jo syaitan ha ka jing mot jo ki brio henry ka jing bishar ka long ban pen ksan yo blai la shop no yo asut yo syaitan kar kum jipen pau khat ar si pau bala tip yo u kum unong mudoi u shat mudoi met bat sri men bo blai u kli yo syaitan nang numewan u mudoi yo blai wong u job uba me kerkhu usyakriya me lada men tim no yo men shim no ege jing non gm ujob untim kelaya me kata kamut ukwa benong bo play long babha ulong babha tang ya kitu ki brio ki babha bal ulong basnio ya ki brio ki basnio kata gere ka ege bo syaitan upan rem yo play bar kumta uni unong mudui udan kam ban sha sneng udan kam ban sha pen pau hakmat jo kepertai bo play long kumta ublay uit ya baro umon ban pen ya baro hande ka ke jingjit ka babakla ka jong priu ka ba penong yaki bakin duno ya ka jing pen pi ha ka jing bishar ublay un pen pau bo ublay ule kat bala ban pa yaki angel ha ki priu ki ba du jing kamen ha ki priu ki ba snosi ha ki priu ki ba pai do not teng ngim yo yo play bo dan hang ta ban pha ye ki bor jo ka jing shai ban be ye ki bor jo ka jing dom hare hakmat jong ka jing bishar anabla plate ye ka gitap ansapni bo play ule kat mala ban ya da ye ki breu na ka ti bo dan bo jo syaitan na ki bor jo ka jing dom ule le kat mala ban pelaj yu khon jo pi na ka jing kerni drugs
ulai le khat bala ban pha ya ki angel ban yarap ya phi ba phinom jot kata gre ek bo blai usapan pau ling ba ka jing bisha ublay usapan pau ling ba ka jing bisha bo la pha ya ki breu ban pen phai ya phi bat yanga show blay ha ka jing bisha an saplit ya kita berong ublay ulale khat bala ban pen kendu ya phi unsapan ibu la pha yu tu para marjan ban khat ya phi shege jinga sengkum kini haba ki breu kin kali o try anda bala pen bna bala pen rem ya ki bakim chem la pdiang yu kin kali menno mela khat yangi ublay unsaplit ya kita cho ka jing bishal bo la pha ya ki breu la pha yu kpa la pha ya ki kon la pha ya ki nong try ban ya lam ya phi show blay haka jing bishar ublay usapan pau ya ka jing ling ba kamariang man ba pipi ki men step ka jing shai jo ka sngi uslap po hap ki jing thong jing tep ba ki mi ba ki san upan dap ya ki jinan kam jo bi man na ka sngi ublay un pani hadu khat no crowd ka jing ka jo uyo kon ban reo haka perthai badan ke jing penjulor ya kamariang haka perthai badan ke nam sneu ublay on pani hadu khat no crowd ke jing jo bo pendap ya ki jan kam jo kon ban reo an pen pau hadu khat no sien ul ai ka lat ban kala ka bamot haba ki breu ki ong try mem shim la ai lat yanga un sapani khat no sien ul ai ka lat yanga ba pi bo khat yanga ba pi ukro yanga ba pi man ka sngi bangin pai shu un pen pau ling ba ka jing bishar ya ka jing isnai ka chu ya ka bol le ha ka ding pna kalbari phi hadin jong ka pop isaya san khnai ar kala pni khat no engin oblay nila de ban yap ong ka tien ka jong oblay ka kom rom riu ar phulai hare ka jing ia jong oblay kala pen em yangi le bau Jesus Christ ha ka jing bishar un sapan ya ka ding pna ya unong pop baro ba ya ka perthai solansar ba ula le khat bala na kam do khun ban riu rom san spo ko ong min baginang long kinong shon ola penya sup yangi ling ba ka ding pna show blay u Jesus Christ ula le kat bala ka plan jo ka jipen em la pen trai kam ha u khon ban riu ha u lang brot ula yap ha ka ding pna ba da ka snam jo u la sai iki pop jo nga ba jong pi kat kum jipen pau i wei san u ne u blay jo ka bneng habo satan u kno bo dan ka jing it ber ka jing sai un ya thu ba ka perthai solansar badap de ki billion ki klur bad de ki billion ki met bneng bad de ki hajar ki galaxy ka perthai jongi ha ka perthai solansar ha ka universe ka long kat i dot i barit la da phidang art thien ya ka jing it joblay ublay wang hang ne nga i ya ka khat neng ha ka bad de ki hajar ki angal ki dam ban mane yanga lalu bilang arti tian ya ke jing ke jonga ngalai ino ya ke buram berke jing sut berke spa juga benang bangan wan cika perthai ke badap ta ke jing auria ke badap ta ke jing daita berke jing hador ke jing imbak kita mense kata nga ya pi nga wan ban penrit ya di kum wei nap deng jo pi nga shim ya ke jing long do wan shaka ni ke perthai u Jesus Christ ha ke ding pna ke kum Hebrew ar khandai u tau bam tip ya ke pop la penlong ke pop u Jesus Christ ulawan syaka ke perthai ban im kum manga ban mapi ha ka jing shau Jesus Christ u im ya ka jing im ka banga de man im ban yap ya ka jing yap ka banga de ban yap ulawan barul im klampop balai ka jing bishar kalong ka khubor ka babha namar ba ka pen pau ya ka jing pen waino ya ka pop ngidon kam ya ka jing bishar namar ka jing bishar ka pentekna ba ka pop kan om jiashu hagare ka perthai solansa ka pop kan mi shu saitan onam don shu ki baman kinam don shu laringi phai haga kitab Daniel nyau Daniel oyo i haga jing to pau ye ki sau ki jaj marat ki ba pher bar ka bible ka om kini ki marat kan kum Daniel nyau kan nyau ki yang ye ki sau ki hima ki ban mi na ka dhuriau na ki chaka ba shong buhai bon ki pat ba bat kini ki marat ki yang ngim don por ban puli men ta ka miet ngam tiu ring yo por de em henry ngisham ba uni umrat ubani kong using kat kum Daniel nyau ba Daniel kalnong ka ba ar ka yang ya ka hima Babylon ka basin sharu usnam rius pasan hadu san spa lai pufra hadin kata ka hima ka ba ar udingim bat ka shadam da ka rupa ka ba yang ya ka mit bat Persia nang tadi kata keran sakahima kabalai ulabasa bat kernong kitab Daniel ar
Daniel nyau ke tu ingi bagada ke hima Greece hadin kata kawan saka Rom ke basensyar na dus nam shispa ndri pepra harus nam sospa nyu penriu hadin no Greece barka Bible ko ong hadin kata dan sipau tri ki reng bar sipau tri ki slajat sipria kejat ke bayang ya sipau tri ki hima ke baya pai na ka Rom ke ba mani blai thau ane ka Rom ka pagan Rom joki kaisar bar hadin kata Daniel ong bakat panganak berkat ya kita sipau tri ki reng kami ka wei ka reng barkani kareng kadon ya kasintor brio perka khmat brio barkani kareng kamdei kareng kabalong kareng jong ke hima sima handai kareng kabalong ke religious power lane ka borniam barkani kalale kumno kala pensitam ben ye kiri khut kum Daniel nyo arpusan bar kala pen kala ye hukum ya ka por bar ki por kani kareng kani ka hima kabare ka borniam bar ka bosen cha pertai kala pensitam ben ye kiri khut Narusam sans pa lai pupra rusam kat news pa kanai pupra di Chris. Henry nga kwa bangin yakta ya kani kamat. Udani loong kat banga khmi ya kata kareng kabayelet ma ya kirukut hakita kishia jar aspa an repos nam narusam sans pa lai pupra harusam kat news pa kanai pupra kala job ru ya kita kirukut joblai Henry. Kada kekentin Henry hangde. Kala banyale tat katu kat nipor nama anda uta umendai kulong kan mau ngekran sepang umendai kulong basyong agakat ana uta umendai kulong olawan la ai ka jimbishar ha kita kirukut joma baikli tam barka por kala poi bakirukut kila shim ya kata ka hima pi ka jimbishar ka joma blai ka dai ka jingtmu ka joma blai ban walam no ban penkut no ya ki hima jong kene ka perthai Udane royo iya ki hima jo kene ka perthai kim shamlala ban ai ka jim bishar ka ba hok ye ki breu jing blai pin ban ka ban ben yaki ha ka ba khadu blai pen phai no sha ka wei par ka hima habneng ha ka ba ka khat ka de ka jong blai baru ong pet dan ka wei par ka sarkar ka bangiran kam ban khmi lenti ka wei par ka hima bar ka ta ka hima ka jong blai bar uta umandai ukulong bar ukunu breu badan ha ka ying bishar Kin walam ya kajing bishar, but an ai hakiriu khoj, but kin sa job ya kita kinong shun ki jongki, kin sa job ya kita ki ban ben yaki, but ya kahima na ukon benriu anshim no naki, nama ublay unsa sinchar ya ka perthai. Kajing sinchar jo u kolong kajing sinchar bom jukut, kaban du lano bar kahima jo u kaban penjot. Lasai ka miet nginya keren. Baka hima ka jo ublay kan sa one year check ni ka perthai ublay u ya ka perthai ba u ban transfer ya ka headquarter jo u nangte na bneng check ni ka perthai pinong amen kata ka ni jing ais mo ba jo ublay u transfer ya ka headquarter jo check ni ka perthai bangin shong hang ni perthai junam baru blay shiki bom jukut ude u khon lang broad jo ublay ken u badai ban yo ya ka jing penan buram ka perthai baro waru syaitan unsa pedyang bo blai ulang bahak ulang bo khoi ba dap ta ka jing ka jai ben ri baro ka perthai ka bam parchem la ha ka pop kan pet che ka perthai jongi ban kan sakhi bo blai shisha ulang bahak utau khon lang brot ba shong ha ka khat ba utau khon lang brot jo blai ka jing yap jo cheese press ha ka ding na ka lo ka badan kam na kam ta ka jing bishar balai ka baningkong la de people kitab jipen pausau kadan ka khat jing bishar But hagani ka kat jing bishar pin syam you simpling saudong jong kata ka kat ka bayang ru ya ka jing bishar hangi don arf sau ngut kirang ba ki ba ker saudong ya kata ka kat jong ka jing bishar jong blai but ka udon u jing thau baning kong ba stream ku musing u masidap u breu but ka pukni ngakwa bangan batayang ni kendiat kadan ka kat udon uta u ba syang ha ka kat dan simpling saudong but don arf sau ngut kirang ba Ken mau ka por ba ublay ubishar ka perthai da ka jipen chlei udon simpling but ibo ublay penjot shu ka perthai da ka arp saud kirang ba langet da ki bible scholar ba kini ki dei kita ki balami reng pat ha ka jimi pat ju Jesus Christ bar kini ki la lech beneng kini ki breu kumanga ban mapi kini ki arp saud kirang ba bar kini ki sadan ha ka khat ka jimi shar ka jong ublay Bar uta ujing tau usrim kum using uyeng ya uji supres.
u Jesus Christ ulang using unang selsyar baru tahu sing uhap banlong masidap ulang kenya nam ta jonga ba jopi baru breu u Jesus Christ wan haga jinglong do ka tabernacle bakinja do ulawan sikene ka perthai ka lali ka tabernacle bakinja mesim ulawan sikene ka perthai ba hadin ka jingyap ula her kum ka pukni syakate ka kherbneng ban bishar yanga ba jopi ti kumta anda haba u Yohanes ulio I yakane ka khet hakal nong ka basan ka baar ula kli u utang pa bit ban plate yakata ka githap hakata ka yeng bishar bar ka jubab kalong amdan bala ban plate yakata ka githap hakata ka jing bishar di kumta jiben pausan lai sau ngating layam sibun nama amdan bala ban plate yakata ka githap anagi puli kitab jipen pausan ke kubur ke babha nakaket berkata kalong tu wat yam hakmi using ubalang nakajat juda uthir u David ula job ban blit ya ke kitab u Jesus Christ naka jingyap hagadik na Calvary ulang uba bidor ba don hok ban yasat nam tagi pop jonga ber kipop chopi lada u Jesus Christ ula rem hagadik na ka kis jonga ka kis pop kan yaisa ha ka ying bishar ke joblay bat anam la bayasat nam ta jonga bat jongpi ka jinyap jong Jesus Christ ka penlong yo Jesus Christ unong job ban plate yak ta ka kitab ban bishar yang ab ya phi ban yasat nam ta ki pop jonga bat jongpi bat anda habala yasat nam ta ki pop jonga bat jongpi anda haba Jesus Christ un yo ban penkesan man walam ka jing bishar ka bahok how way po way ka kum ka jingle jongki ka Bible ka ong ha kitab jipen pausan khandai kinyar wai ya ka jing rwai bar ki ong na bala penyap ken yame bat mela sispa how blay da ka snam ka jongme ka jing bishar ka penpau ya ka jing eat ka jing snai jomblay ka jing bishar hok ka jomblay bat ha ka ju ka por udai ublay ubadon ha ka jing syak bishar nama usaitan bat pitip na em ha ka jing bishar judon ki juri ki ong ki juri ki dei ki priu pat ba ni dei mangi ken ki ban sapen kesan yo Jesus Christ ba ulong ba hok nawan mentau Jesus Christ udon ha ka jing syak mudoi la ai kes ya u do usaitan ba ulong oba sneu ulong obam hak ubale shiliang hande hakaba kut chong ka prathai ni baro kum ki jing thau ki bala ha pa ka pop ki bala sispa da ka snam jo Jesus Christ ngin ong shisha u Jesus Christ ulong oba hak ngin sayo I ya ka jing long ka ba shai ka dal to saitan persha ya ka jing long ba khoi par ba hak jo blai par ka prathai baro war ki angel ki badang artatien haka por u saitan u pershoi ya ki angel ki bala hap no ki ong shisha u ne u blay ulong bahak u Jesus Christ ulayap nam ta jonga bat jongpi ka jing bishar kam dei shpang ka basniu bat ka babha ka jing bishar kalong hatu ngila pediang de em yo ka jing bishar kalong hatu ngila pediang de em yo Jesus Christ kadon ka wei ka jing ya thu khana udon wei unong rep utau nong rep jupoi ha London ula poi ha London ula yo I ya kadang London Bridge ula I pla hado kata-kata ula rung sya kawai ki museum ha London ula poi sya kawai ka jingdro kabai itnat kadang ka dikna ju Jesus Christ hangta uyeng bat upet ya kata kadur san minute kayat 10 minute kayat khatsan minute kayat bar ki ummat kasang mantuj nya ki khmat chu kat bau phet ya kata ka ding phna bar ka dur jo ka ji shayap ki jo Jesus Christ baru ong ye ki kentien nga yo ne Jesus dan ki bayas ngau bat uran so way one bar ula yang hasanda burong ngaru nga yo ne Jesus hadin kata wan sa ki way pat kaya so lang bar ki ong shisha ngi yo ne Jesus bar kaya ktup tilang ha kata ka por bar kaya dwai hak kata museum kan bagi pet ya kedur jo ka jingyap jo Jesus Christ ko ki parlok hagne ka janbir ka jing bishar ka pen pau hado kat no blay ulala ban le ban plaj im yang ha ya pi pet show Jesus Christ pet ka ding na ka bola le pan ada ngim priang ya ka ni ka ding na u Jesus nom la penyasat anta ki pop janga ba jong pi ni de ban ong hagne ka por nga khamon you Jesus Christ manike eke baro ngaku aban khat agri kapor pangin ruai ek to ka jing ruai nga khamon yo Jesus Christ ka perthai ka terwai yang ai ka spa ek jing subha jo ka perthai hende ngaku aban jit man ong nga khamon yo Jesus Christ ubla ai la ka jong ka jing em na ka ta jong
Bangakwa ba anangan yang ha kata kajing bishar ke jong play ha kata kasngi. Anangan yang ha kata kajing bishar ke jong play ha kata kasngi uji spres uang ngai itu yu ni obreo. Ngai itu yu ni obreo. Uni olah pediang nam ta jonga. Un saya saja kemat jong ke pertai peneng solonsal. Uni utaken ubala pediang ya kajing yap ke jonga. Pada kasnam ke jonga. Kasnam jonga akan sat yo. Handai la ngimpat don hakal yang jo Jesus Christ bar ngimpat jet yo hakal kabet. Hu Jesus Christ wang ham itu ya pi. Unam ya I bakas nam kala tuai ban sat iki pop jonga bar ki pop jobe. La ngipen shagadi fna jo Jesus Christ. Nginyo I hado kat no crowd. Kajing I ke jo. Bo jet ban pen em yang apa ya pi. Kalong kajing biet bangin kentat yo Jesus Christ. Ubat terwai yang i kajing em bam jukut. Ubat terwai yang i ya ka spa. Ya ka bangim la banyo I hang ni ka perthai. Ka bainong ka crowd ka ap yang a ba ya pi. Ban kentat yo uni Jesus kan long kajing biet. Hatu ngila man ong hang ni ka miet nga khamon yo Jesus Christ. Nada kata ka di ka rai ka jo pi tu ngin ya yang lang hang ni ka por. Ban ngin penwai ka ni kajing seng ka jo i da kajing duai. Ai ngo yo blai ban ngit kam bo blai ukta ya pi hagni kapor bangin ya ji yo chisu barabor hagajing em ka jogi tonge duai ai ngo ye me try namba gajing i ka ba crowd ka jome ba melapan pau hangi ba gajing bishar ka ka kubor ka babha gajing bishar kade na ka banta ki briu ka jome kade na ka banta gajing yo nong jo ki briu ka jome Bangim dan kam man syapti. Trying yo I hadu kat no melale ban pen em yo khon ban riu. Bala gani ka po try rap yang I bangin ai ka jing em jong I syame. Ba sya ya me ba man thau thmai yang I ban long stream ko mabe. Ya rap yang I try ba na men 1 kilo o jo ka baneng men syam yang I. Bala sop yang I dakas nam jong khon lang brot. Bangin yo ba ya so lang bat me. Rengkat ber kita arpu saungut kita men besan kirang ba. Ya kabamila pen mi pat na ka pertai ban kmi ya kata ka jing pla jo ka jing suspa ka jome kat no long ka jing internet bagi pat lang jome kin yang ha ka wei ka smi ha ka ta ka jing bishar ban roi ka jing roi ban ai ka jing ro yo khon lang brot ba dei hop ban yo ya ka jing mane ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ka dwai amen